ka khubor ka ba penkendek mensem lane ka ba penlengok bat penkendet na banta jongi iwe pi iwe ki ba I ya ka football na ka ka por kham tam lele ha kane ka World Cup te parlok yulese ka dek ka ba ngolongo lane ngisngo kendet ngila ban ong namar katkum kane ka jeng sapriang ha ki social media la ka dek jing shan am hadu mentang ngim pat chem latep hangni la yu I ba hana ba hadin ya ka ba na ka Maroko kala job ya ka Portugal na kaliang jong ka FIFA kala le ya ka medical check up ya ki arngot ki players jong ka Maroko balalap ya kini ki arngot ki player jong Maroko ba kila dep ban inject drug ha ka te ka game ka ba khado bele ka persya ya kari Portugal bat kumba la sapriang ha ki social media ngi sutu ba ngila ban ong ba ka Maroko ka hap man ya kun biang sa sisen pat ya kari Portugal hato kade jing sisan am kani bat lada dai ke jing sisa ngej ba ki kubor ki sadang mi shu henre lada dai ka ba thok kane ka kubor kan sakut no tang si phangpor te tang kata kuble sibon perlok ng saya kendo ha ka wepat ka video da ka ba share like subscribe ya kane channel jong kuble sibon